ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Namar ka jing pene jong ka sorkar ka kinhon baratip kum ka sor kinong maulai haka Henry trek ubnai nailor arajar arpuai kala yai peteng bandai dra ya ki shithi sha ki MLA jong ka seng Congress nang tadi sha ki MLA jong ka seng UDP ka HSPDP bat ka PDF kum shibenta ban penthi kena ya ki MLA jong kini ki seng san perthai bakin ther teng ya ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance hapo ka dorbar senrai jong ka yeng dorbar thawan ka jilla ka ban sedang nado ka shiphotarik ubnai nailor arajar arpuai halor ka jingdawa ba ka sorkar ka deban suspend ya ki arngut ki he pulit but ya Director General of Police ka jilla Haiswa baka judicial inquiry kan ya syakman ban tokit halor ka jingkno siat yap jong ki pulit ya unong ilam barim jong ka senking atiar hanyo trip National Liberation Council uba Cherry Starfield thank you kabara jia ha ka step perangap jong ka khat lai tarik ubnai nailar arajar arpuai haying sa jong u kabadan hamaulai kenton masar Hagani gaski kinong elam jong ka sor kinong maulai kila aitiru da ka shithi jingkerpat hau lampang jong ka yeng dorbar thawan ke jilla uba medba lingdo bat kumju ru ha ki menteri ka sorkar MDA ki bakentub ya uba Renington lingdo tongkhar uba dairu UMLA jong ka HSPDP ya uba Hamletson Doling uba dairu UMLA jong ka seng PDF bat ki MLA jong ka seng Congress ka basyong ha kalyang persya lingba uba proses ti saukme bat uba Himalaya M Shangpliang kinong elam jong ka sur kinong maulai ki bagin thop ya uba marbu dekhar bat uba donbok langkhar lingdo haga jingya kren bat kilat pathai khubor kilia tho bakum ka kinhon kala khamphai khmat shaka sengsan perthai United Democratic Party bakan le AA halor ka jingdawa namar baka dei ka sengsan perthai reolom ka bakham he hapo kani ka jilla Meghalaya bat kilat ko Gilawan Bang Udin ya kashti ya kabang ilap sam syabro ki MLA nadu kalai pitring jong benagas kashti kabang Udin mendang lomba ngin penskam lan ngin proof syak partai bakini ki MLA ndai tang baki ko mo tang kaktir ndai kinle ta kakam ngin lashna ren kashti bomta ya kishiti ngilashna ko kashti ndai ka format ya kabang kinetho ka kartang ka susi joki they are willing or not ban discuss ketika subject matter ke bang lajah pemula ada they are willing take hantu but I screenshot tinggal let mentang siap menjelaskan ada local MLA jongi ba proses di sopi ke pemurca kongres kila lima maju bari ba Himalaya sompiang nangtang gilawan bani kendoro ya ka HSPDP link by Renington tongha link dot tongha ngilai kendoro ya ka PDF link by Hamlet Doling dan menstap pat mentang yawan bani kedo ia ka UDP link ba present ba medba di kumngawang ka jingwani kedo jungi kalong ban Udin ia ka city ka bangla ai le putrek ka pamur ka jing apil jongi syabaro live sangot ki MLA ki badai na kabrin jotra bakin kranlam ia kena ke isu ka belajar ha ka step elektrik ia ka jing sat khat jubor ka jing em jong ba cheres di kediman sejauh ini hang tu kelong ba di ban suspend no ya ki top kap social kelong lain SP is center SP traffic slow bat kunjuk ru DGP namar ba syabat kandam ya kena ka judicial inquiry ni ba kanam dot ngero no ka tampa hang ne tai la ne makin mana pulit ya ke ka ba an collect ko kan ka inquiry di ni ba lada baro kini ki MLA kinlong kasur hantai ho cabinet lani ho assembly lesi kajing ya le lani kajing khon jongi kalong ka ba don yang so jo jingkerman namar bangi sut ho shai balada kini kibreu ki badam kiti hakakan thambor lada kidang don po jong ka service ngingit scam ba justice kanam dam andre lada yakini and when no and suspend chualu dilesi kata kajing token lani kata judicial inquiry kan lang bakhoi bat lesi kum kinong sungsnong lani ka sur nong mulai ngin hon lani ka family jong iba chereso kan hon terpedian kumalong meneng ina sang no MLA jong ka kongres la dap soi ba Himalaya champion la dap soi denai leong jong PDF nomor dai kudu ti ba Hamlet bene yo makin sai kudu yo bor sawut ki MLA na party kudu kin sasoi iba Renington
lekor syai bakat sadan kajing kedua poka RPA te nalian jong UDP o RPA nalian jong UDP bang ngan saya diskusi kini apa mau ke parti jongki wat lesi lada de bani kendo apo kini ke RPA rokin sa ya kendo bani keren namar ka jing ye i jongi lada kini kamtam UDP lekor syai bakade mau paya jong kini sarkar MDA haba ong mau paya masuk ngatharai pisut ko raweng upaya ayun jia MDA te kadai ka advantage ka khau ya UDP bakan keren ya kene ka subject matters ka bala jia ko mola te ngi scam ba ki badan ni ka political will kanon dan jige namar ba demands ni ki long very genuine kinom dei ki demands ki ba bomla ban pedang la ne ki bomla ban lo yo politician kim dei ba chania ngol life trick ni lawan ikendo bar kilah ko ngo clear ingi ba will take up this matters very seriously ti kadang gejing ong population ese mentau ong bayong shibitamin le na shem step basam ti kejiwan jongi mentau ong budin kalong ba ban pentikna da ka bakin bo ya ka signature ko jongki haka city ka bangla pha ka pan nak lang so no mulai ban pentikna namar ba kumolong ki badan posulka namar ba kumangitep ka sadan ka cabinet short session kinyo berkiran hak tuka kabinet ki bomdam sarkar ki deban promise landi ki deban kular kembali kular na de bitrek bakin kan po assembly tingiwan khang menta ban tham soyeki man lawi we MLA jong jabren yo trap joni bude ban soy khnam ba nagleng jongi let's say hakawe keski andang la de fan form laning la snai sur jong kabrin yo trap ngin seyo ban yet ho sha ki parlok ki bawan na ki wepat ki jaka dan ni ki wepat district di tangkani hi bat ngangit scam ba kumba ki ladon ki blasoi mene kajing soi joki langsung ong ka wara ka jingker meningi bat kitu ki bompat semasoi langsung ong suba soi no khnang ba kum ka jai penrew hi kanom long le no ka jing pha ka jongi yepi hapo assembly ila yo bani kendu ya speaker ba latba buat hari ka por ka bangiyo bani kendu ilawan ban pensno ya katu ka jingja ka raja khalai 3 Ogos ban kalian ka polis department kalawan ban siat yap ya I machi thank you dan kalian ka jungiru kumpa pilai I gini tidak tayo adab ngalip submit ICT sekituki live sangut ki MLA kasi bat mentah kesengipan kalong ka ege penat ba yo ban kendu speaker ban kerpat lem smart jui ba in ong yo si minister ba kidei ban suspend no wood ya kini ki he pulit ki badan kedi hak tu ka elektrik ban siap yap I pasir tinggal pen paru ba kachingle jong kadi ka sarkar ka ba menta kalong ka ege ka ba lesing lawan ong ka ege ka ba long bean namar pi namar ba kani hi kari ka ba sensyar pat ba kadi ka demokrasi nrei haba nadu baja ka tu ka khalai trik pat ni I ba ka jingle jong kadi ka sarkar kamdei shu ka demokrasi mo kani kala di ka jing sensyar dictatorship le sing lawan ong ka anarki ka ba penting pensmit penban ya upat ba di nadu baja ka tu ka khalai trik u banai Ogos na kalian kipat ba lai menta kimdon jing sanya su ya kani ka sarkar ki pulit ki badai ban ai ya ka protection jong pat ba long penban Hong Kong di na kalian ka jungi kani ka por ka menta ngila pensngo ya speaker ba da kumno ide ban keren ya chief minister khamtami ba mat baru ilong presiden jong ka political party jong ka UDP hang ni ka regional party ka klan ba apo ka celam ka lia de ni don ka ho ba na kalian I presiden jong ka party ka jong por belong speaker in keren ya kani ka benta ya UCM ba un suspend no wood chwa ya gini ki pulit namar ba hot ina kalian ka jungiru ko ba la penpa ba met ba kadon ketua judicial inquiry na kalian ka jungiru ngim persya ya kata hot ketua kamat ya ndrei na kalian ka jungi nadu sedang yang pat ba ai ba kan di judicial inquiry ka long ka ba khut ka busuba mo ka long fair kanum don ka jing tampa hang ne hang tai
Dei na kadau dei na kani kanong remba ngikwa ba ka government kadi ban suspend shwa ya kini ki pulit namar hado mentahi ki enjoy ya ka service ke jukki mo dei na kali ngajungi kadi katahi mentak si nglayo ban ya kendo ya i